Madiah Laloo lengba ka kerwo jongu hakirin san jong ka social media ula tho kumne ka illegal get jong ka KHADC ham mau khanu menta ka snipat layoi baka signboard kalaja bat kibru kibalum pisaru kim don shu hakapor balong CM iba peniai kajulong kumne nakapor syakapor namar kata ngaong bakine kidai ki get por khaitit wat sngew konong kersyan jongka isi thymmai lada kimdai ki get bean ni illegal te balai ki khangno tang sudon kano ka jing ujor haba phai shaki pajba kiba comment persya ya kane ka post kila tho kumne phimut ayu banong wat sngew konong kersyan ka isi ba thymmai hato phimut dai ka isi ba thymmai se babu yakine ki get hakoi pat ka comment kala tho kumne hamoyong ru don get bean hamoyong don artli ki get badai hok tang kawai don kibru uniform ke HADC kawai pat dai ka bashubu bean da upatau kishim ya kawai ka pick up daki sanspa daki monlei nyaus paru wat ya ki trok tliru kishim pisa lada kim ai ki berngam kiwai pat ki komen kila tho kumne upra unpe bat pen khuilot ya ki jabo ha ke HADC imslam VPP